Tonga ai kublei fi barok haj sa sisin pat ngini betengi gani ke Jinghikai. Kabangala sedang na duk menin gesngi ban keren ha ke jingi dai bat ke Jingpynkhiah. Ngala ai fi ke tu ke Jinglam perang ke Kham Jerong ba mi ima ke perthei ke badana pedang ke Jingpang. Bat ngakwa bangan ong fi wat la ngi ima ke perthei ke badana ke Jingpang. Hendrai ngi dani oblei ubangala pen i fi bau de oblei ubasngau tenat ubasngau bahaban pen pau bau de oblei joga Jingpynkhiah. Nagatagadaw nga lapan ifi manin gesngi kat tugat ni yaw blay haga jinga day bat katuka kitab Exodus kalna ka bakhatsan kumno bo blay upan paus ki kon Israel bo day blay Jehovah Rapha blay jong Jingpynkhiah tinga ngej ba filas ngotho kat tugat ni singadang suai kandiat ya ga jinglam perang haga tu jingkran jong ka ba menin tinga kwa ngan pen ifi ba awat ngan beteng biang ini ke jingkran kabangalapan i feminine siya pang ka origin lani kata ka jinglong tenrai lani kata ka jing katelong mo an ongum tara ka tin gisi katelong jong ka jingpang jingkro ki bawan ni le i ka jing im jong brio lani ka pertai kat ni nang no ka ni ka wan ka i katelong jong ka origin jong ka kata ka ka bangga kwa nganda pensai ba ngini ya kambania hot ngalapan i menini fi ba ka jingpang ka kadai na ka pop ba du play u klemon ra jingpang dengan kuat ngini pet pat mentah gesngi kat tuat ni kumbang ala ong fi ba ka jingkat jingkia kata ka ka ketien ka bangisya yo sngo barabor ba ke briuru ki sngo tho ba shakri blai no bam shakri blai ru ni sngo tho igane ba ka jingkat jingkia ka ka spa ka ba crowd tamingi dan ki briuru ka ba wat iga spa ado ba gidu iga jingkat jingkia kata ka ba bakla na marla da fi wat iga spa iga jingnam jing start iga nuga nam ka buram haduk mapinda du no iga jingka jingkia ngan ong fi bakla iga jingya lan iga jopi namar la da fi yo lot iki baro la da fi du iga jingka jingkia ka iga bamanto iga jing im ka jopi ngayo idan shibon ki priyo ki bakhlam sngot ho igane teng ile iki ngia be palat ngia bon kam palat ngia rung palat shigi jing trai ki bakham palat ki ba create iga tension ki ba wanra iga jing kuslaya do ngi do tia do dem but nang ta de ngi klet ba ga jing ka jing khia ka de ga spa ka ba kraw ga jing em jingi ha ga jing sngot ho jonga light na ga jing pen em ka ba blay ula ay ga jing em jingi yakani ngimla bani nujor kani ke kraw palat iki baro jisu ong shai kan to yu briu ni ko perthei bro la do no ye ga men sim ko ba la do no i ga jing pen im but ai ngo yu blai u jisu la wan ai ngi jing pen im but ga jing pen im ka long halor ka de ga ba jrong tam ka de ga ba kraw tam ngi na mar ka ta i ga ni ga ba menta but shaki ba bam jikot dengan bu kum ta ngan ong fi ha ga jing im jong nga sngot ho ba ga jing pen im ka de ga ba jrong tam ndrai ha ga ni ga perthei hanging a pertege bing im nga shem ba mdan ka ba min toy ke jing im jing mdan ke ka ba kraw ha ke jing im ke jong bre mdan pisam mdan jina jista mdan buram mdan nam mdan kanu jing dan jing em ka ba ni kat bat ke jing ka jing kya la ni ke spa ka ba kraw ka ba long ke jing ka jing kya na ka ta daw nan ong biang ni ke tin ke jing ka jing kya ka de ke spa ka ba kraw ni la da ngi do no i ke jing ka jing kya ngidu no shibon ki eke jingem kum tanga kwa bani rap fi nakani kitil ki jong blai bahabangi shakri khamtam yo blai bangi de ban sngot ho bangi dan kampalat ege jingka jingkya na sngosan ai ki brio ki badan pa ege jingpang na sngot ho ila diru nda baga met kam kya nda baga jingem kam kya teng wat ban kerani ki tin ki jong blai sngoman teng ban duai ru mla kadan ke por ke ba wat ban puli ki tin ki jong blai sngo kwa haba ka met jingi kam da na jingka jingkya ngani thu fi kham tam le ban ngin long ka jingkru khu shiki wai ngin ra i ga tin ga jong play shiki wai haba yala ding im dan ka met ka bakat ka bakya kadan ga jing thot kadan ga jing ko kadan ga jing wet ka bakraw ba dai ne ka ta dang ko ngan ong fi ni dan kam palat ban yo ka met ka bakat ka bakya dan tangi wai ba pang yeng fi i ka pen wet lot e ga yeng bro ka wai ba la da ki ya pang jing shikri play teng ka pen thot e ga jing shikri bro ka wai namar nda haba pang kadan ka jing sngaw lang ba ga jing ikit lang
Dai na kita daw hagani ga por nga duai. Bau blay un penlong ye ga jing jong fi ba pinang man sngotu ye ga ni ga jingkhia ba ga ga badan kam. Dengan kwa ngan pen fi ga ni ga por ngini peteng biang ni ga jinghikai na marmanin ngala supun kut kumtu na mar ga por kam sha ngala pen ye ka origin ani ga tan rai jong ga jingpang jingkro ban ngala supun kindiat ye ka jingpang bakawan na ga pop ban nga kwa ngan pen fi kindiat ga ni ga por ye ki katu ni tali ki tan rai jong ka jingpang ki bo ni le i ga jing im ga jong brio tong ini pet ka banin kong aga ni ga por kwa pin snga ba Belai jingmat ngalis igi bakhamakmat kini ki jingpang ki bawanya le igi jing im ku jong brio lani ki tanrai ka bang ang ka tanrai ka mot nangnu ki jingpang kawan ha ki jing im ku jong aba ka jong pi ka baning kong ngalapan fi ba ki jingpang kamwan no blay Kataka dega ba nga kwa finlong clear baga jingpang kamuan no blay. Ngan sa panifi na ga Bible nang no ga jingpang kawan. Nga kwa ngan panifi ga banikong ga jingpang kawan day had nado baga pop karung baga sensyar haga pertay. Hapo jong ga pop kidan kikinja jingpang baro kibangin salis hagini gisngi. But day na katagadaw kabaningkong nganong penjerong syu igani na mga lakren manin. Haring ngamla ya light na mga hikay ya ka jinglong tanray lani ya ka tanray jong ka jingpang kabaningkong kaday kapop but kapop kapan kaya ka jingpang di babun jan kawalam ru yu briu shidu shiga jingyap kata kaday ka jinglong jong kapop kabaar kabang kwa ngan pen ifi na ka Bible kaday ladapin puli na ka Bible lasidan ki briu ka bam sngot ho igani lasingin dia puli igani ka tin ka jong trangan ang puli jirong na mga numla ngan hikay jirong igani Kabaar nang no ka jingpang kawan tanrai jong ka jingpang ngini puli na ka kitab ko jong Job na kalanang kabaar ngan puli na ka khat ka Henryo bat na ka khat ka hinyo fi gani ka por ka bo setan u yakren baru blay ya ka jing im ko jong Job tong ngini puli na kalanang kabaar jong ka kitab jong Job ka khat ka Henryo bat ka khat ka hinyo ka Bible ka ang bat utray ula ang haus setan hakmi u Job ulang hagakti ka jame Henry tangi ya jing im jong me hey tangi ka jing im jong u men pensa hagi bagi kentian ngan pensai bahai fi u saitan u let ban pan no blay baru blay kwa ban proof ka jing long jing im ka jong job bo job de bre bujanai but piu iang ne bahabo blay u ai ka permission yo saitan ba un shim yo job desi ba un le iki ba ban tenjo lani ban ai de iki ba sneo ga jing im ga jojo fi yu iba ka Bible ka ang u blay wang nga ai ti hame nga ai permission ni me ba men kta ga jing im ga jojo ndai ga wai ga bang sngo tanat ga dei ba blay wang yo satan ye ga jing im jong u menum la satya ban kta men haban pensa ika na mari jing im nga bat mga gakti Tangini pet jayu na habaw setan umi no na kajaka ban lek ban yele yo jom kadkhat ga banyo ko kum taw setan ulami no na khman utrai ban ula sho yo job de ki to jaw ki bishitam nadu ka slajat jongu hadu ka terwyang khli jongu ban ula shim ya ka terwyang kiyo ya khaban trut ila di de ka ba ula shong abdeng jongu de pe fi kaniga de ga mga kwa ngan chipin fi kandian ba hangni mde ublay uba a jingpang yujo hangni de setan ubonra daga ni to jaw nadu ka slajat hadu ka langwiyak ka lang kerwyang kli on ka Bible fi day na ka daw nga kwa ngan pin fi ba setan uday nga kwa ngan fi ka tanrai ubade utanrai jong uba wanra yiga jingpang haga pertai bar hagi brio bara ngam kwa fin kenno yublay namar ba piyo igi jingpang gi bahajar jay nga kwangan pin fi ba ka baning kong de ga pop ka ba ade setan de agent nga ni thui pi jong ga pop baru ni utray de jingpang yo job utray de jingpang ye ki brig ba bon na ka ta daw nga kwa agani ga por ba pinyo i kum no pin le na mangin si pet chidin ye galat kum no ngin job ka igi bangi de ban le na mal da pitip ye ga tan rai kan pen suk ye pi kum no pinyo i ye ga jingkhia hagamet ga jofi ngan pen ibiang se sen ka baning kong de ka pop ka ba ade setan ka balai nga kwa ngan pen fi ga ni ga por sngap ha ngan pen fi ha ga ni ga por tangini puli bat nga na ga tin ga jong blay
nganda puli gane namar ngayo I gane gade kaba don ka mangin snotho pina puli na ke kitab Ecclesiastes nakalana ka ba hinyaw nakadakhat ka ba arpo kundai usalaman ubriu bustan aba ukuran sipang blay ba ubriu uang kumne uang hakmi tangkani bangal sham ba ublay uthaw hok yo briu Henry kibriu hi kiwat bun kiboy Fidei na katagadaw nga kwangan ang ifiyagan ni gapar. Ublay haba utaw yu briyo, wat usalaman ruang, ublay utaw hok. Ngalapan ipi minin ba ublay haba utaw yu briyo, haga kitab Genesis, kalanang kabaningkong, kadakot gaba arpon riyo. Haba ublay uang tungin itaw yu briyo, ublay ulataw yu briyo, haga dur gajang uhi. But haba ublay utaw yu briyo, haga dur gajang uhi, fiyo I ulataw yu ubriyo, babiyang na dang sinang, ubakot bakya, but hadin ulataw, ula ayo ka bam kadi ula ayo uru ka mariang ka mo ki ding ki set ki so ki pai ye ki bo brio un bam ula bu ye ki sngi met bo brio ula ban ema po jongka but wat la ngam le jingan dengan sipin efi fitim ne ka tun rai jong ka jingpang ka dei ka ba wanru na ka mariang na ka jinglang jong ka mariang na ka environment snapa nga kwanga na fi balay ba ka mariang ka sneo ngala puli mentani fina gid khat ba ar kundai naglanan ko banyaw kitab Ecclesiastes haga jing si shaw blay lo taw hok yu brio haga wiki kinten blay lo taw yu brio o bakat bakya ula bo haga ni pertai kabadan ka environment kabadan ka maryang ka bakat bakya ula bo giding gi set ka babyang ula bo sni ka air ka ka jing shit ka jing saat ka babyang ula bo ka met bo brio untia ula bo ye ki so ki pai ki jor ki jam ye ki bo brio on bam nakabenta ka Jingpynkhiah kabamot habaw blay utaw yu brio ubo ag environment kabakat bakya kanang bo brio un im shirta bat un yo ka Jingpynkhiah pitem na ngani to bi blay ng puli gini kitab Ecclesiastes kanang ka binyaw ka khat ka baar kunda nga puli gini ban pen pi ye gini ka Jingpynkhiah nakaliang jaw blay ulabu ye ka pertay ka belang perfect ka bejanay handre de brio ubo pen sneo ye ka environment Uri brio o bapun sneo ya ka mariang. Ka jinglang jang ka mariang ka la sneo bat haba ka mariang ka la sneo. Ka pen kai ka jingpang ki baharu ko. Ka jingpam ki ding ki se. Ka jingpen sneo lut ki ki wa. Ka jingpen thot lut ka mariang ngani thu ipi ka la wan ra ya ka jing sneo. Bat ka mariang ka la lang ka ten rai. Mo ka mariang ka ba sneo. Ka pen kai ki jingpang ki bahaja chan. Femyo I ka ba pen sneo shushu menta ka day. Kani ki internet. Ka radiation ka bangi ong. Pio I nda haba kilamot ban introducing ni 4G kilamot ban introducing ni 5G finyo I ka pertaigan kalalong kani kendo I jingpang kami radiation kisami I jat jingpang ki bakla ki jingpang ki bahajar chat ki ba medical science ka klumar balay ka medical science ka klumar namar kade ka jingpang long hi jong priyo ban penjat e mariang ban pen sneo de pollution ki kali ka air ki karkhana ki ngani thu ifi ki la pen sneo lo de air ki ki wa ki do kha ki jing sim ki do ki la yap lan ki jing thot bat nang ta deng ile ki bot ki technology ki baharukom bat kani ka da penlang ya ka perthai bagan poy ka jaka baga mariang kala sneo bat baga mariang ka sneo kalong ka tenrai ju ka jingpang ha ka jing im ka jong brio nakata dawngan ong biang ipi ni lanang ka banyaw Ecclesiastes khot ba al khundai ngaju sngotonat bau salaman u ong shai bau blay ulat how hot yo brio handre de brio hi ubal buat bon ki bot kabamot de brio hi ubale de ki bot ki jo ula thangranga ula penjat ki ding ki se ula pomi ki ding ki bedang ret ula pen klumar ti idu yang bread eka to chawa penjat e wa yap lot ki do kha nang ta de mi ki jing sneo ha ka rukom jong ka kali nang ta ki karkhana ngan ong pi ki ne bar kha ki de ki bo brio wat ki bot bo bo ki technology ula thaw ki ni internet ula bo ki ni ki jingpen long bat ngani thui pi kini bar khat ki la penjat yo brio bat ngakwa ga nong pi habang kran lingkot di kini ke jingpang ke tenrai joka kawan ru na ke jing penjat i ga mariang lani ka mariang kalong ke tenrai jong ke jingpang ngakwa ga depen ivi janai ba finum siduai ba finum suang habang apang ude blay buten jo ngayo so sibon ba ibri bo ongum ta la da pikam so tho ngakwa ga nong pi kanyala me pi shega ba klumar shushu ba pin len wat yo blay ru aba pi yo jingpang tangan pen ifi kaba sa wa kini kapar kaba
besau ka bangayo iba ka jingpang kawan kanila lele ka khamlang common na gini sni kata kadai naka lifestyle naka rukom im naka jingpenjat ila di fi ka rukom im jingi Filap ubrio haba kadan ka rukom im ka babakla ka penkai ka met ka babakla namar ka met ka jingi kadan kami ka rukom im ka babiang ka badai ka bayad jana but fiyo i ka brio ki penjat dala di kani kadai ka lifestyle ka bangayo iya gini gisni nile kumno ka lifestyle jingi kadai ni ba ma do bam tip show ndangi yo e ka do snyang ni ba me ka do snyang ado ba ka bang ni ba me ka do masi ni ba me ka siar ni bam klumar bat nang taden dan ni bam palat bat teng ni ba me ka besat e ka bejau nang taden ni ba do palat ngam ong pakam dai ban bam ngam kren ka bam ka di ndai la da pi bam palat bat pile palat di ki ek pi penchat ya la ka jong kamet ngayo idan ki bri ka bam ya ka ja hadu bala palat ki bam ka ja hadu bam tip show tang namar baki tang namar baki bang ba me ka ngani tu pi dan ki badi i ka shini hadu ba ka shini kala rung ka met bat teng ka pen khai ki jingpang ki ba haru kom nga khwa an ong fi ki dan ki bi ki ba klem tip ru ba ka met jong ki dan kam an rest teng ngi traisi tom ngi pet met pet yong bat na tang ki dang step na ta der ka ba ka pet met ka ba ka ban kia ka jingi be ki kam ki jam bat kat ba ka met ka dang don bor pila ban be ndre ka poi ka por ba ka met jong pi kam la ka wan ye le ka jingpang namar dala di hi ngi penjat ya la ka ni ka met ngayo idan ki brio ki ba penjat e ka met na ka rukom im joki ni im klumar ni ya klumar bat ngani tu pi teng pet sai ga mobile bro shiski bro shime teng pet sai ga computer bro shiski bro shime ngim la ki aranta bat teng i dana pok internet bro shiski bro shijingem bat pin lap ka radiation ki jur bat ngani tu fi ni tip ba ga ka bam dai hendre ngi le ga le ni tip ba kam dai ban bam palat hendre ngi bam la ga bam ni tip ba kam dai ga ban le palat bi ki don bru ba di de kya ngani tu fi di de drugs don bru ba di de secret don ba bam le ga tuma bam ka ja bam le ki khoini bam le ka jat ba ka jat bat ngani tu fi ndapang khat duai bat nang tangi duai bat ngani tu fi ndangi duai bo ble un pen kia ka ta ga dai ga bangayo i ga ni gisni bangi bakla palat ka jing duai ga dai ga badai ban muat ga jing pen kia no try ga dai ga badan kam Andrei lada ka jingpang kawan na ka bangi penjat hi na ka bangi le hi na ka rukom im jingi nga kwa nga nong fi ha ka nugu rukom ngin duai ha ka nugu rukom ni ibo ble un pen kia nga jiu i ni go bai bagi priu ki ba ma do bam itu itau Andrei nda ki pang ki khot ngin da su ka khpo pi khot ngi bangin duai bangin be i ka jingpang nga kwa nga nong fi ka de ki ke ba bakla nga kwa ma da ki sngi ba pin nang ngi ni go bai ba pin nang ru i ga ban im ka jing im ka badan kam ba pin im kat guru kom pini benang ben discipline pini bin tip e guru kom bam wat bam palat e ga bam dei be ga met ga jong fi la da fi pet met pini bin ai ga por ga babon bin tia knang bin la e ga ban yo e ga resistance ga met jong fi ga yo bor na mal ga met jong brigo dan kam ban tip ru ya ga ban yo ga res na mal da fim dan res kam dan jingi dei baru blay dan ga res blay wat blay ru dan ga jing shong thai ga khwa ni tu fi blay bu ko por shong thai knang ba mangirong in tip kum no ban res but nga khwa gani ga pon ngan ong fi ka ta ka de ga bangalap ba ki brio sngap ba ka jingpang ka tanrai jong ka kawan ru na ka jingle hi bat na ga kom im ka bangi penjat ila ga jong ka jing im ka jingi ka ta ka de ga bangayo i hagini gisni ka baning ko ngan pen kan ma biang fi klet kawan na ga pop ka ba ar kawan no satan ka balai kawan na ga mariang ha ka ba kawan ga jing penjat i ga mariang ka long ka tanrai jong ka jingpang jing khro bat ka saw ga banga pen imentan ka de na ka rukom im jingi penjat dala de bat ka besan si gani ngawan ra la ka jong hot wala na ngalapan imenen ray ngawan ra la ka jong igani na mga igani ru ga tan rai si gani ga ka tan rai ka besan ka pen igani ka wan ra ka pen khai ga jingpang ka wan pen khai ya ki bobon ka ta ga dai ka jing huslai ngayo igani ga ka bakta palat iga jing im ga jong brio ka jing huslai fi na pipuli kitab proverb kalnang ka ba ar pulai ga khat ben yau ka ang kumbau brio upper khat kum taun lok badai na kita daw dan ki peke bisu shang ga jing slai perkhat ba iga jingpang perkhat ba iga jingpang pemio iga ni sngi ki brio ki perkhat ba iga jingpang dang ni ki sngi ngupuli hang ta manipur haga kat khubor ngupuli dan ko ki brio ko bala yo iga ni ki jingpang kani ka covid-19 hadin ba kala le ka quarantine kala shong ko makhat saw sngi ne arbu prasngi ngamtip hadin ba kala dep kala ya link ba ki to ki trauma nang ta de kala rung hang to but nda hadin ba kala dep iga ni bar khat kala light kala long negative kala kia kala mi no ndrei shoba kan mi
ke suicide pat elade ke peniap elade fite belai ke Jingpang kala khia kala la bania lingbai gitu ki arpu prasni ke ba government ke bo ke ba sarkar ke anje ke Jingkhia kala bo kala job ya kata refila ban mudur bagarung penban syeke Jing peniap balai namar ke peniap elade ke daw ke namar kamla bania da ya ke Jingmut jiperkhan bat ya ke Jing kruslai joka na kata ke daw ngan sipeni feeling kon bagatan rai jong ke Jingpang kambo ni ya gini gisngi ngan ong bet kumne shulut kai ke pisa ke tingka shulut kai ke dawai ke doktor ke daw ke namar ngimla banyele ya kene ke tenrai jong ke Jingpang ke bawan bagata ke kawan nagaru kom perkhat jong aba jofi ngin si poi biang sedien hare ke ega bang kwa ngan pen fi ke ke por ke ma pide fin ke bagatan rai jong ke Jingpang kawan nagi Jing khuslai ngin si pet biang ikene agi Jing hikai sedien ka ba henrio singa ba ka ba henrio kene ru ke bang ayo kene ke bang ngim la len kene ke bang bible ke kren kene ke bang ki khasi Jing ru ki ngai kene ke bang medical science ku ngai bagatan rai jong ke Jingpang kawan ru nagi Jing hiar peteng ki babun ru ko fi kata ke bang kwa ngan pen fi hagini ke por banda ba fitep igini ki kan pelang fi ba pinang kum no ban duai ke ke ba fide pin duai ye ke Jingpang kawan ga met jokfi teng kawan ki ma na ke Jing hiar patek ba dan ki bri ke ba ke Jing hiar patek dan ki bri ke dan ke Jingpang ngan ong kum ni dan ki bri ke yo ke Jingpang ki ba kum to ki kme ki pa ki ba kum to ki yo ik tu ki jat Jingpang ba teng ki ton ke Jingpang ka ba hiar patek ba nda ha ba ke Jingpang ga hiar patek fin lap teng ke Jing sumar ke sitom kata dan ki bri ke yo ke Jingpang khmat dan ki yo ke Jingpang ki ba sneu ke snam dan ki yo ke Jingpang ke kli dan ki yo ke Jingpang mo ki ba bon ke pangmat pang sieng ba teng kini ki long ke Jing hiar patek ke Jing em jong priu ba ngakwa ga nong fi pidepin sngo tho ba ye ke Jing hiar patek ru kadan hina ke tin ke jong blai ya ka bangala pani ke Jing hikai ke bon men shwa nang to ke shiti shpetras ke bening kong nang bening kong ke khat ke khat prabo jisu ula sius pa ingi wat na ke Jingpang ki bangi yo na ke Jing hiar patek ke badai na ke patek jingi ke ba men shwa na ke long shwa man shwa kita ke tenrai jong ke Jingpang ka bawan ha ke Jing im ke Jing ngan sepen pi ke lat ya ke lenti kum no bangin lait hare ngakwa ngana ya company nama na fisngo thu egene to ngan suru pit kindiat ngapen indrutli kini ki tenrai jong ke Jingpang ki telok mo ki tenrai ka origin jong ke Jingpang ka bening pok ning kong de ke pop ka ba ade setan ka balai de ke mariang ka ba saw ke de ke rukom im ke Jingi ka bangi penjat dala de ka ba san ke de ke Jingkuslai bat ka ba henriu ke de ke Jing hiar pateng la ni ke Jing yo pateng ya ke Jingpang na ki long shwa man shwa ki Jingi na ka tu ko ye tangan pen fi ya ki lightly ki jaka la ni ki area ki bangi de bantip bangi de ban yo kya fi teng la de film sngo tho egene ni deal egene ba teng ni chule duai ki brio bara pile duai ki brio ki pang teng pilingo ro balai bakim kya Ganun benang wat ki doktor ya kani ki don kam lesi ki tip lesi ki sngo tho ngam nang man ong kata rebun sien la ngi ai dawai la ngim tip ki lightly ki area la ki lightly ki jaka la fiti dawai ru ngala man ong ka shusniu kai ka met jong fi bar kala man poi ka por ka bapin si bakla jingem haga bapin ong desperate bapin si kut bet haga ta ka Jingpang adu ka bakut namala na pim so tho igini ki lightly ki area ngan pen ep haga ni ka por snga ba ngan ong fi kani ka ktien dan ki nong hikaya ka pertei ki bapin wan ba brio ulong haga barukom kum ka jong blai Menghikai u blai bulang lai ho wengi ki kristan nginget bo blai de way. Tamang nginget ru ya ki lai person. Yo blai pa blai khon bo blai man sem khoi. Menginget bo blai ulang lai ho way bat ngi khat yo u blai. Henry ngi dan lagi jong ki jing snot ho ya kene. Lesing anum de kren jong ngi to. Bat nginget ba ya ka trinity. Dan ki banget ru ba u brio u badai udan ke juhi kumbalang kumanginget ye ke trinity kabalang yo blay nginget ru bo brio ubadan ubalang lai ho way ngidan ke met ngidan ke jingim bangidan ke minsim ngidan ke met ngidan ke jingim ban ke minsim lani nga sedang ngidan ke minsim ngidan ke jingim ban ngidan ke met badai ni kita daw nga kwang nga fi hot ngan chuang no kumne hot ubri umlang kumu blay baudan ublay kupa ublay khol blay minsim khot ngam ong kumta haga jing sngo tho jonga habanga puli yaga bible nga sngo tho bahabo blay thau yu brio shangan ong igini kiktien ubrio udai ubakin chaman se
Ubriu uday u spirit being. Lani uday ubakan chaman si. Moris nga ay mapanan kam kandiat kansay iki kantin English ang ganigalyang namar kaniga kantin kasi kaduna. Sngap ngan pani. Ubriu uday ubakan chaman si. Man is a spirit being. Ubriu uday ubakan chaman si. Habang ublay utaw, yaw ubriu utaw ubakan chaman si. Habang ang takamot, ubriu uday ubakan chaman si. Unumiyak ubriu uday ubakan si jang ubriu kanumiyak. Shadow bam jukut uniai shabam jukut. Ublay lo tau yu brio bauday ubakin jaman sim. Ngakwa pe sngap ay kata. Pi day kibakin jaman sim. Baro ki brio day kibakin jaman sim. Habang ang jaman sim kamot kidan kamin sim kaba im. Ngam ang bagi day kibala kala kabamot kibala kapat ngam keren gumpa renga keren bet yu brio uday ubadan kamin sim kaba im. Ublay lo persada u ya kamin sim kaba im. But uniu brio im shikiba bam jukut. But day na kita kadaw ngakwa nga fi ubriu uday uminsiam but ngani tu fi uday bakin jaman siam uday spirit being ngani tu fi udan ke jingem sngaba kabamot udan ke mind ke intellect kabula ban perkat but kabalai ushang sa uniu spirit being upawa kini ke pertai kini ke physical body kini ke met jingi upen pawi le dia kini ke met kabalong ke yeng kaba ushang ngan ong biang sisir ubriu de bakin jaman siam udan ke jingmut je perkat ulaban perkat ulaban ban snel tho but ushong usa hagini gemet kita kadai ga bangakwa nan pen efi saji sen khna man snel tho ubriu de bakin jaman se udan ge jing snel tho udan ge jing perkhat udan ge intellect but ushong usa hagini gemet ka bangi khat eka ka yeng ka yeng ka jong kani ka bakin jaman se kani ga met ka body ka met but dai ni ka daw la fi snel tho egene kan yarap fi bapin nang ban snel tho kumno ban bapin pet yala ka jong ka jing em balai ka jing pang ka shangsa balai ka jing pang ka wan yale ifi hagano ka area ka jing pang ka yale hato pi pang haga mense hato pi pang haga jing mo perkhan ne hato pi pang tang hagamet video na kita daw ngalap ba nda bangim tip igini tang ili sim dawai ni poy ka chaka ka be tang ni dan pat ki bri ka bam sim dawai pat kataru ki poy ka chaka ka be na makim so tho igamet kim so tho igamin sim kim so tho ru iga jing mo jip khan ka bamot ka main jingi to ngan pen i fi igini ka pot snapa fi habang kran ya kini ki light legi area nganda puli fi na bible singap ngan puli fi na shiti shiki tasel ni ngini puli na galanang ka basan ka shiti shiki tasel ni galanang ka basan ngan puli na khat ka ba ar pulai singap haba wapsul pol kran yo brio haga jingi dai ga jong uba ga jing shikri blai wa ngumne te u blai ga jing so ma uhi un pen khoi pari fi singapa wong ai bo blai ga jing so un pen khoi par wong kumne aga lain ga bobot singap ngan pulewa to ai ba an sumar kendang ya ka mensiam ya ga jingem bat ya ga met jong fi shitali klem jingram haga ta ga jingwan u Jesus Christ u bo trai jingi utaw ba khat ya fi ulang u bala ban shania u ban le ro yigata fi haga ni ga khat shiti shik tasni ga bin kong nang busan khat ga ba ar pulai wang ai bo blade jong ga jingsuk un pen khot par ya fi un pen khot par kum no wang ai ba an sumar kendang an sumar on the pikir on the sumar baha ya ka mensim number 1 wang ya ka mensim gabamot ka spirit kani ga mensim tingi habang krani ga mensim gamot ka dot no tingi kata ka ga bang kwa nang fi krani ga mensim ga krani ga dot no wang ai ba an sumar kendang ya ga mensim gamot ka dot no tingi sedang na ga dot no na ga mensim nganda pen evi ya ga ta ga jingmat sedang na ga mensim usapai shi ga jingem ka krani ga soul part na ni ya ga ta ga binta jong ga jingmat perkhan ka intellect jingi ka badana ga jingmat perkhan ka jingem ga bangi amangi ga ten ga si wang ai ba an sumar kendang ya ga mensim ka ba ar wang ya ga jingem bat ka balai wang ya ga met jingi shitali klem jingram ha ga ta ga jingwan u Jesus Christ
ubau try chingi fi hang ne pilap bau blay u apostol Paul pun shai nganget de blay bo pun shai u bau pun i o brio bau de brio u badan u bade ba kin jaman sem u sedang na gamen sem u poi shige jingim but u poi shagaman but de ne kita daw kwa ba pin so tho hagini ki lai area bau brio haba fi duai lani abangile duai ki brio lani haba fi dana preng jingpang yela de ne ba fi perkhat ini ki kan yarap fi ba fin deal ya ke jing im ko jok pita nan ne ya kham jingai ngene fi da bi police shu na ge city shi ge hebrew kala nan ko basa snap nan puli ge khat ge ba khat ar nan puli hagani ge pot pe ko angum ne ko na mar ke ktinu blai ge lan ko ba im ba ge ba dan bor ka ba kham ne ban ye ge no go wat lam alliance city ka ba pe he do ba pen khat ge jing im ba ge men sem yakimat bat ge clench ingru ka ba bishari ge jingmot bat ge jing tumu ge dono fi da fi puli hang ne wang ka ktin jong blai ge de ba khamne ka ba dan bor ka ba langkum ge wat lam alliance city ka ba pe de ba pen khlat pe ka pen khlat ge ka pen khlat ge jing im bat ge men sem haba gekrenige jingim gekrenige main haba gekrenige mensim gekrenige dotnot bat nang ta yeki mat bat igi klenching gekrenige met bal go bishari ge jingmot bat igi jingtumu ge dotnot fi fi yo iyang ne kanege de ge bang kren ka ba bible ge kren ka runglot hagini ge lai area ka met igi mensim ge jingmot ge klenching ka runglot bat ge khwang an ong fi bepinsno tho igi ne fi defin te bo breu de ba kan jamen sem udan ge jingmot je berkhat shong ge jingmot je berkhat jo bat nang ta de ushong sa hagamet jo ko bomot ka bible ko ang shiti shiki karin ko benin ko ang nang balai ki khat ba khat ri ko ha to fim te ba met jong fi ke de ke yeng shong ko jong men sim ko open long ga met jingi ke de ke yeng shong ha ba ang ke yeng shong ko jong men sim ko bomot hagamet ko jingi ngani tu fi blay pen long ka kum ke ye fi na puli ne ke bible o ab su paul barbor petrus kren barbor ke ni ba ke met jingi ke de tang ke yeng trap ka bomot ke ne ke yeng trap de hang ne ba ke breu ki klumar dat er verzekeren je blij dat hem zo goed ik leidelijk ik kan pen kluma dan gebreke ba tieng itu ada hanam bar dan ge tieng ke shanshap na ma bakim so tho ik vitep ngi de ke begin jamen sim fimla setia ba fin shanshap do ada har ye ke tag min sim jingi ke ba shanshap ge de tang ge met nak ta daw na yo i ge brio ni ge singi be pen tieng chim ada har chim na ma fin lech mrap fin lecha du jok nga kwa ngan pen i fi ge ge po ba pi de vin so tho iga benta jong met ma bide bin snot ho ni ga met jong igi tang yeng tra ka ban sa bret e ka shikndo bat nda habangi mi pat nginu mi de ga met ga jo imi pat de ga met ga batumai ga don buram ga met ga bakin jamin sim ga bakin japaneng but what la dangam don por ban pin iga tang kwa ngan shi rap fi hanta but na fi snot ho iga ni gi lai benta jong ga jing im ga jong brio kan pelong ifi be finnang man snot ho kum no fin shakri yo blay but kum no fin yo ye Jingpynkhiah fi dan gi brege bidan gi jingpang ga batanga ga met ga kwa ga nong ifi dan gi brege bidan gi jingpang ga jingmot di perkal dan gi brege bidan gi jingpang ga badai ga men sim choki but la da fi dan gi jingpang ga ba ga met ga kwa ba finnang kum no ban le da fi dan gi jingpang ga batanga ga men jingmot di perkal la ne ga ma ga jingim jong fi bangi ong ga jingim ga mot ka main ki intellect la fi dan gi jingpang ka ba ga don kum no fin le ka ta ga de ga kwa ngan pin i fi bnia mentagasni da singa num da ajrong plat fi na mar ga kwa ba ga na shai gene fi la fi sno tho igni ki ai kan ya rap fi ba nda habala shai da ga hikai fi kum nung in duai but hang nung in minister la ning in shekri shi jingdan kam jo fi kan ya rap fi ba fin sno tho ba fin light na gini ki ai to ngini pet e gini ga por sakawai biang ko bi sriem fi ngala pen i fi gini ki lai benta bat ngana le bnia eka fi ngan pen i shwai fi ye ga jingpang ka ba ga men sem sngapa ndanga pen i ga jingpang ka ba ga men sem nga kwa ngan pen i fi ye gani sngapa ka jingpang ka ba ga men sem ngala ong fi ki dan ga jingpang ka bi le agini ki lai le ki jaka ka banin kong ka jingpang ka bawan nga kwa ngini deal shwa mata gisngi ye ga jingpang ka bi dai ba ka men sem namala da pisngo tho ini gi jingpang ki bedan ha men sem finum so anga pang le chi doctor le chim da wai pen kam ni met jong fi na ta chule massage na ta chi pa kam kriya as chi ing shiro na ta de klumar lo ski tiet ki jaw na ta fi klumar tlim ba de hanta ngalap bi brio ki klumar ba nga kwa ngan ong fi gi ni ga pa tongin na nang ban
pia bah ban sno thu janai khnang ba phinla banyo kamet ka bakat ka bakhya tong ini pe ka jingpang ka bawan le ha ga min sim ka ta ga ga bang kwa ngana fi amat banang ha ga min sim ga jingi ma ha bang kran ni ga min sim nan ong be ngani ai ong ka ta khnang ba pinum bakla nga kran ya ga min sim jingi ga shapo do ka ta ka bo blai kwa ban pin im ka ba kran ni ga do not jingi fi ka jingpang ha ga min sim sngap angan pini ka baning kong ka ga pop ngan ong biang kita kede ke pop kede ke bakta i men sim bala da pempat yo jing penem ke men sim jong fi ke da preng ke jingpang bal ke jingpang kede ke besne palat namar ke jingpang ke bawan da ke pop mla setia banit sim da wai mla setia ngakwa kan ong fi da kanu da wai finit sim ba ke pop ke sinshar ha ke men sim naga da da film tip ba blay pa yo jisu ban yap ke dingfna naga benta ban sil spa ya ke pop naga jingem ke jong aba ke jong fi ke bomot naga men sim jongi ban penio hangi ya ke jingem ha ke men sim ke jongi ba ke men sim jongi kan long im to kata ka dega mengakwa bapin sengap bah bidan kaman kala bamat ban pliang trangin si pet ikata sedin hendai ngan pen i ke jingpang ke bele ha ke men sim ngala ong pi ke pop ka ba ar ki dei ki jingmang ki hartings bengi ong ha ke tien english ki jingmang fi ki jingmang ken ma go men sim jongi ke dei ke bidan jingmang habang a kran ne ke jingkhia ke men sim bi bin so tu ba ai kata ki don ki jingmang ki ba ka men sim jongi ke mong pen khia da ai haba ka men sim jo brio ka mong kum lo ngani thu ifi don na pleng jong ki brio ki bana du jangre pi kha pi he ha ka yeng ka ba pi sha le ben pi kha pi he ga jaka ka ba le si u pa ka kmi ki le ben fi le si pi sha le ben na du jangre ki ong ka ka jinglong abusive filong abusive fisha abuse fisha le ben fisha pen fisha pen jin jar pen kordet na do dangre but ka donut jofi ka mensiam jofi kada naga jingmong kada naga jingpang but ngani tu ibi fi ka mong ngan ong kum ta da taktir ka mong kada naga sok liang support jong ka mensiam jofi but pidana preng jingpang kidan ki accident ke beja ke jing ki pija klem school to ki long ka shock ifi ki pen gendet ifi beteng teng gini nda bikin mau ki ka ta ya ka beshapo tu jong ka dot note jong pi ba ka dot note jong pi ka klem kia setia den ka ta daw nga sa pen ifi gini ki light li jaka ba ka wani le ki jing jingi nga shat snolson ai ki brio ki ba ya sa ka tu jing bom snoiren kat ba ki brio ki dan ki belong never sa ki belong panic sa ba ki ba ya preng ki jing shap te ki ba ki tang shio i ka tu jing ja ki ken mau biang bat nang ta de ka pen kluma le si dan preng jong pi hang ni por kat ba ngadang keren mga fidana ka ba kum ka ta ka jaka fi kendo i ki jing ja ki ba fi du no i ki kmi ki pa nang ta de ka ja ki jing ja ka ba kan san le si kum ki accident ki ja nang ta ka ta sa ki jing im ko jong fi ba ni ka pen kha i ki ba e jing im ki jong fi nga kwa ba fin tip ba ha ba nga kren ni ka tin ki jong play nga kwa nga le jilio hadu ka ta ba fin du sno to nang no pi dei ya ka ban like bat ban yo kia fi ki ni jing mong ki ba nga kren ki dei nga sha nga no fi kidan ki jing mong ki ba ga men sim ba ka ta ka dei ki jing bam la ban ma fi kan do i jing ja ki ba pen thot ifi ki ba pen mong ifi ki jing ye mong ki jing ye men sao ki jing ye thot shi yin shi sam shi lok shi kmi shi pa shi khon shi samla shi mong an ong ifi ki jing ye dai ki ba bon ki ba pimla shu ban kia pimla shu ban ma don na pleng ki bri ki sha ki jing le jubar ki bang kren bet nang ni mo kat kum ki tien ki bang shem ki dan ki kna kan thai ki sha le jubar na do dang re don na pleng jong fi sha le ki bam dai ki jing ba gini ki ta sai ki min sim jo pi pim la ma ba ba pim la ma ni tu fi ki jing ba ma ka de ki jing pang ka ba shir kai ta ma priyo ka ba block lot ki jing khu ka ba pin wet lot fi fi ni ya chikman ka ba plelen ti ki min sim ba man ka ba wan rai ki jing thang ki jing im jong fi ba ba ki min sim ka dan ki jing cha ki ba pin long fi ba ka do no jong fi ka pa kadang ke jing pai do not ke broken heart ngani tu fi ke ni ke broken heart ke dei ke jing long ke sneo but nge kwa ngang fi ngala ji shem namar bangala slap brio namar bangala ya e ki bobon ki jaka ngala yo i ki brio ke be kendu i ki bekum kini but ke ta sa ke jing im jong ki shirta but da e pin shim da wai ye gani
da ipin chim da wai ya kita ga jingmong ga do no ya ga jingpai do no jong fi da ipin chim da wai ba kita gi pen khai ga jingpang gi bo na ga met jong fi ki pen khai ga jingpang gi bo na ga ba pau habar namar ba ki piklam sno tho ki don gi jingja ba ki don gi jingpang ki jong ko men se fi dai na ga daw ngan sa pen i fi shedien namar balai ngam kwa ngan chipen ino ang ni gum no vin yo lat na gini na mga kwa ba pin da shai shwai gini da shai mata gisi shai gini ka pop ka diga tan rai ka ba pin ko i gum siem ga jofi ka ba pin pang ki jing mong ba bon ki jing ikendo ba na do dang ret ki jing sha le ben ki jing bam la shu ban map ki ne bar khat Gwan ra iga jing pang jing pat do no fi ki ni ki jing ikendo bar khat ki pen long ki brio ba ki ni kendo iga jing pang ki ba haru kom ha ga jing im dai na ga daw ki ni ga jing pang ka be le ha ga men sim ki ni ga bkhta iga men sim wala bakhla nang ta ki ni ga bkhta iga men sim singa ba ka ba ye jan e ba ki ni ga dai ka jing mot je per khat jing la ni ka jing im jing ka mind jing ki jing per khat jing ka ni ga dai ka ba don ha ga jing im ga jong fi ka ni ga mind la ni ga sur pa ka ba bo de ga tien english ka kham sha ka ta ki ni ga bkhta khu ma la kren mene ka ni ka kren shapang ka jing mot je per khat jing singa ba kini gadi kajing ele kini ga area ga badin kong ka bangala kran ga dai ga mensiam kidan jing dai gini ka ba ar ga dai ha ga jing mo ji per khat ga jing kini gadi ga bakta ga jing im jong tang tang fi ngile chi doctor ngile chim da wai tang tang ngi pa du wai ha bangi klam sno tho igene ngi shi du wai ban ngi shi du wai ha ga kerteng ga dong jesus christ nang ta dai ngi du wai ga bri nga kwa nga nang fi ban sno tho ye ga jing mo jing per khat kini gadi ga binta ka ba ar ka bangala kran mene bo briu dei u bakin jamin sim u don gi jingbo ti perkhan balkani gi jingbo ti perkhan ka bangala kran nang ni ki don gi bele agni gi jingbo ti perkhan ka banin kong ngan pen e fi gadai da ka jing kuslai debat bahai kita ki jing kuslai dan gi briu ki ba jingbo ti perkhat jong ki kimla ban sen shari ka bal kalong ka ba e ru ban sen shar ye gi jingbo ti perkhan ga kwa nganam pen ram fi ka ga ba e ban sen shar ki jingbo ti perkhat balai ba ki song suk utu briu belong simple o bumper khat bum tip ek ero bum bana ek bum tip bp bum tip shini bum tip cancer bum tip o bum tip setia ito covid 19 o bum tip setia ito virus o bum tip ito bacteria o bum tip ek ta jingpang o bum tip ek sok uta bum tip na markat kum ga bible ka ong shai kitab ecclesiastes la pipuli kitab ecclesiastes ka kren shai kata fi ga kitab ecclesiastes ka kitab jong jingstan kala dep ong lupa ka kitab ecclesiastes nang maning kong khat pravong haba bon ga jingstan dan bon ga jings no si but uba penroi ga jing tip upen roi ga jings no si but day na ka daw fill up ga ni ga tan rai ga ni sni ka ba kta ga jing mot ba gi prigula start palat ga intellect jong ki kala he ga ni tu fi la mi shibon ki ba het kli gini gisni bat ke jing perkat jang briuka kala krau palat namar ke jing tip lembagi internet lembagi jing puni lembagi teknologi ki bishir khay gini gisni ki wanra igi la fit igi jing mo perkat jing ide ke bubun ke belang negatif bat ngani thui fi ke pen khay ke jing kuslai ka wanra igi te tension adu baki bam nang pareng ru gila nang igi te tension u bam nang pareng bam le school la tip igi te depression bat igi te mental problem baro namar balai namar kani igi te bakta igi jing mo perkat kani igi te bang kwa fin de perkat ba fi igi breu matagi kuslai balai kuslai namar bangi don sibon ki igi bade hop ban kuslai pet igi jingpang yet nagi internet rung lut chigi igi bro batai la da longkum ta kan longkum ta da longkum ta kan longkum ta fimi igi nigi sngi brio nda haba ki tip igi jingpang ki la batai badai igi ban video piker la da fi jaw et mot la silang kran bet nang ta la da fi sukhiat la da fi shit nang ta la da fi set rendang ba la nang ta de nda ba shadem jong fi ga sedang ban snow pisa snow ling nang ta de ka wan ki jing plot nang ta da fi tip igi nigi symptoms Philadelphia let check iladi yo fi yo igini COVID 19 but nga kwang anong fi igini por bro si kata bro si jingem ni se dani ka sukri bro si kata hi tang super ngi ikandu igi jing shit bro si kata hi ran ka por ba ka sadam jingi ka dan pleng jing kya ran ka por ba ngani tu fi ka wan ka jing le aga ma ka ta jing mangan ong no kum no ba lesingi ni sngo to lot aga mat ka pa
Fi nda habang ila tep begini gi aka ki wan gi jing so bat ngi wan ka pen chep ting ngi ka pen ku slai bat ka jing chep ting ka ta i ka jing im ka jong brio nda nga batai ga ni ngai pin chai ka sawan ka wai ka ta ka dei ka wan ka jing ka tension bat na ka wan ka tension ba bila per khat ku slai ka wan ka tension bat na garung garung ga ni ka pen ta ga di ka jing mo per khat ga pat jong ka jing im jong ka jing mo per khat ka ba ngap ma fingi yi khlia ga khle ba ngi na ya ni khia ga khle lu i ba ngani tu fi ga chabalai ni ha be hang ta bat nga khwa nga nong fi nda fi le chim da wai ha ba khia ga khli ga jong fi ko wai ga dai ba pin shu yo it ki anti depression ki ba pin ha ban shu compress ga jing mo jong fi ban shu suppress ga jing ma nga ni tu fi ba kanum ban kia e ga jing mo ji per khat ngam ben nga tan re nga khwa nga nong fi ga ni ga por fi devin ngo tho ba ga ni ga jing mo ji per khat chingi ga dan ka man yo e ga jing polite ba ga jing pen kia na mar ki ni ga de ga ja ga ni ga sngi jing per khat ki ba ar ko ngan sa pen e fi shadien ngan sa pen e fi la shai kum no ban light na gini ga light ligi jeka ba la da pi light na gini ga light ligi jeka fin you e fin kam kia ha gini ga pertai ga bang tong ini pe ka ba khat du le si ha gini ga jing hikai janga men ta ga sngi ya ga bangin sa pen pat la shai bre ka ba khat du la ngan pen kot ini ga jing kran janga ga dei ha ga met jing fi nda ha ba ga jing pang ka wan na ga men sem nda ga jing pang ka wan na ga jing mo chi per khat ka ba pau ka dei ha ga met ga jing ngi se yo igi jingpang bipi ngi se yo igi jingpang shini nangi letas ngi student kataka ma kataka jingpang ki ba harukom ki ba la detect menta de ki computer ba de ki tawai ki bon ngi shim dawai ban ngi di ban nang ta de ngi dan gi jingpang ki bangi hap di shirta dan gi bangi shubu lupa ngi kit lupa met di jing di ki dawai ngim la ki anang ta ngam pen rame ki tan rei ngim la ki anang ta balai namal bangim sel tho sho kumnon le haba ki jingpang ki wan hagini ga met shangan ong fi gandiat igi jingpang ga met teng fi ngi yo igi jingpang ga met kum gi jing shit nda bangi sha krian nda ngi poi gi jaka ga bangi su krian tau dai uskan ngi yo igi jingpang malaria na ta ngi yo ngani tu fi gini gi jingpang gi bapi devin te pro gi bawana ga met jingi fi gi jingpang gi bawana ga met jingi gi babon gi jingpang gi wana ga met jingi nga kwa nga nong fi nda ba kawan nda ba pi klem tia ba ha teng gi jingpang kawan ni le gi met gi tlot gi met jong fi ta ka de bawana ga met jong fi nga kwa nga nong fi gi ga pa pi bin snow to gi jingpang nda ba ga don gi jingpang ga pi le chim da wai gi jam dan gi bri ba persha banam dai bandi da wai nga kwa nga nong fi gi ga por kan mau nga ni tu fi don gi bri gi khon sa de gi bnai gi tayo ha ba kawan ga bi yong khli fin le kum no ba kawan ga bi yong khli de di de ga wai bi yong khli kam de ga pop nan pen ifi kam de ga pop la fi di da wai nan bri ba ga de ga pop nga kwa nga ni tu fi kam long pop ba fin di da wai na mar fin puli ga bible lesi la dengan da pen shai fi ga ni kan ya rap fi ga jingi kai ga bi khman kum no fin ya de ga jinga ha ga no la bel fidan teng dan bri bu dan ga jinga ka ba tangkat i paracetamol nga kwa ni tu fi la da fidan jinga tangkat paracetamol te di da paracetamol da ga jinga kam long pop pin kia memar ba wal mut ba fin dan ga jinga ka ba ga jinga ka tangkat paracetamol fi mut banum di da wai shu ba ngani tu fi mut ban duai ba pin kia nga kwa nga no fi ta ga ba bakla nga kwa ba pin da snol to ba hai ga ngan se ikai pi shedien khnang ba pin snol to kum no fin ya ha ga jingkhia ha ga ni ga jingim dai ne ta ga dangan pin kut no igani minta ga sni khnang ba pin snol to ngala pin i fi ye ga ni ga tan rai jong ga jingpang nang no ko wan ngai kala ya rap fi bat ngala pin i ru i fi ba ga jingpang ki le ga ni ki lightly ki area ka ta ga dai ha ga min sim ga jingim ba ha ga met bat ngala pin i ru i ga jat jingpang ki ba dan ga min sim ka tu ga ni ga bangala i ga jat jingpang ga ba wan ga jingmut jing per khan ga jingim jingi bat nang ta de ga jingpang ga ba wan ga met bat pin da snol to i ga ni ga lightly ki jaka kan ya rap fi nda ha ba ngai kai shedien ba pin snol to kumno jisu ya ka ai jisu ba kumno jisu wan ra ga jingpin kia ha ga nugur ko mo blai ula bo ba ka jing yap jong jisu ga la ban pin kia i ga jingpang te de ne ga ta da man ta ga sni ngai kat tu kala biang fi fin yo sngawi ga ni ga jingi kai ban ga kwa fin snga ba pin jingmut ba puli ba i ga khot bible ga banga ai khanang ba kana ga jingmun toy i ga jing em jong fi to blain kur khui fin an duai ha ga ni ga por ku try nga ai ngo em a blai ga ni ga khalat maar mijn ai hangi ken jisu be it ye gani galat a blebe it jonga bangin la ku try ban snot hu ge tin ge jame trying at try men ai bo min sim ko jame un pen shai ge brio bakin yo i gini ge tan rai jong jing pang nang no go wat ma bangin snot hu ge try ge area jong jing im ge jingi ha ge no ge jaka bangi don jing pang
But a play be it nga duai ko pa ni ko por mani snai ni ko brio. Ki snap ini ko Jingpynkhiah. Makin snot hu ko pa ga ktien ga jame. Ya ka no ga Jingpang ka ba me ba kin try. Ka no ga Jingele ka bangi ka no ga Jingim ka ba me khlem shim ga try. Penlong ingi bangin snot hu ban ngai. Duai ko pa ni ko brio ga pe ga Jingpang ma ta ga sni mani snai men le ga kamba. Dona pleng jonki gi ka no ga Jingja ga ba haru kom. Ko pa nga duai mani snai ga bani rap iki. Kat mangarang duai nang ni ai ka bor ga jong ga Jing tray ga jong ben sim ko. Kan lang ga yeng ga sam jonki. Bakin nang i ga ban pulik tin ga jame bagin snot hu. Kumno bakin nang man yo iga met ka bakot iga kia iga jingem. Try penlong i bangin ya iga jingem. Ka bangin long palat haki eki. Hari penlong i bangin long adakar kin try. A bling in a net me jubab iga jing duai. But men yarap iki iga Jingpynkhiah. Haka kerteng ga jong Jisu bana Nasrat ni duai. Amen but. Amen but. Amen. To blain kut kui fi. Kwa fin de snap happen le jingmot iga Jingpynkhiah. Magalo ka Jing Shai fi finaban yarap ikiway. Mat pipinum im klumar haga Jing yait nanti ka jong fi. Kublay shibon. Kwa fin share ikiway. Blay unkul kui fi.